Mano ba sedang, bat meno la sedang bersena nengkong yaki sing oj haka yom Christmas, dan yaki krep Christmas. Kat gum ke jing thok jong u Thomas jong ka Seleno u ong ba. Udai u Francis jong ka asisi ba kuj u ba la sena nengkong yaki sing oj haka yom Christmas. Ha usnam si hajar aspa arpulai. Haka wei na kinong ba apo ri Italy, kabakarteng ka Grazio. Tau ong susu ba hadin ba Francis jong ka asisi ba kuj lawan jong ka Bethlehem, kajaka ka ba kaya u Jisu. Te ula le syakta kanong ba hakaway kakram. Bat ula yalam ki masik dongki rengkat ba uskom. Bat ula snai kata kesing oj haka yom Christmas. Bat ula khot yaki katong ke nengut ki briu ban akum kamara teisti kum ujisu kum Joseph bat kum kirusa bat ki wiki wede. Teki khot yaka ka live manger dan yaka sing oj ke ba em. Namar bala ak daki merat ki ba em pada ki briu ki ba em. Dia nadu kata kapur ki briu kila sedang ban snai kita ki sing oj haka yom Christmas kila sedang ter. Kacing le jong Francis jok asisi bakut kumne kalong ban pen i ki briu bakum no ukun jong ublay uwan long briu syaka pertai haka jing singoren namar ba u yangi. Te ya u Francis jok asisi bakut ru la khot kum ukres baar. Balai namar ka jing soren jong u kajing e jong u ki badok kajing e jong u ya kamaryang ya kijing tau baro bat namar ba u yo e kata kijing mong jong Jisu haka jing yo i pau jong u dei nak ta daw ba yu la khot kum ukres baar. Tapi depan tep ba de u Francis jok asisi baku ju bala shna nengkong ya kesing oj haka yom Christmas ne ki krep Christmas haus nem shi hajar ars ba ar pulai blen ker khu ye pi dwai nak ta chunga ngaru dwai nam ta jong pi mo kule sibon.